Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. U Babu Birbor Riangtem uba dei u President jong ka khun ki nonghikai skul sorkar bapher bapher hapoh ka jylla kaba la tip kum ka Meghalaya Government Lower Contractual Teachers Association, uba la shong shah thngan marwei khlem pud sngi naduh ka 7 tarik Nailar mynta u snem bad mynta ka sngi nyngkong ka 12 tarik lem bad ki katto katne ngut ki para nonghikai kiba la wan shong pynshngaiñ ha khmat ka khyrdop jong ka Secretariat. Kumta ki bor magistrate bad ka tnat pulit ki la ai por ïa u Babu Birbor ba hapoh ka 30 minit ba ki dei ban kynriah noh na kane ka jaka, katkum ba ki la pynkheiñ ïa ka kyndon 144 CrPC bad lada kim kohnguh ïa kata ka minit ba la buh, ki magistrate ki la pynrem bad ban kyndang noh na kane ka jaka ba ki shong, u la ïathuh. Section 144. Oh, bad phi lei ngi kwah sa kane trei, bad phi lei ngi ju nguh. Te ban tap trapar ngi khamtam ïa kane te ban buh ki saw, buh ki ter ngi khlem buh. Ngi ka sorkar ka ba pynbor ngi hato ba ngan leh kane hato lada. At least phi lei ngi ju ïaid ngi dawan ka mut at least tang ban siwan ïa kan at least ngi leh kata. Kita ngi la leh. Ïa kaba mynta phi sa pynïeng na shuwa ngi, na shuwa na kane ka shuwa. Otherwise sa da summi te ngi sa pynïeng sa ka post. Kata ka shong ha ki sor ngi don bor ban ïa ka. Ka kynhun jong ngi la ong ba ban shong shawei ngi la shong saw sien ngi don skor ka sorkar. Ïa ban buh ban ka ban buh de. Kane ka BJP kane ka jaka baroh kane ka jaka kane ka don hapoh section 144. Hooid, ngi tip ïa kata. Ngi tip ïa kata, te ka sorkar hi te kaba pynbor ïa ngi ba ngin pynkheiñ ïa ka 144. Ngi ong kumno. Lada phi sngew kumta, sngewbha ïarap lem ïa ngi ba phin ong ïa ka sorkar ban khot ïa ka kham kloi na se. Ba ngin ym pynkheiñ ïa ka aiñ. No, mynta ka assembly ka dang ïa. Am, ïa kata te. Da la wai sha assembly. Da la wai sha assembly, ha. Ïa kaba mynta phi hap ban ïa. Am, am, am. Ngi lah ban leh kumno kumno ïa ngi tang ba ngi la rai ba ngin dam. Ai power ka jingim jong nga Blei ba la jing ka par sa. Sa tang shi power ngan myntoi ïa shu ban dang. Phi ai da ka FIR ne phin ai da ka ngam sngew ïa. Ngan kata ka la. Ai. Ngan ai ji. Kata ka FIR. Ai ka ba phi ai da ka mo. Phi ai man da kata ka. Kata ka di ka di. Long kaei kaba ka sorkar ka leh na ka bynta jong phi te kata ngam, kam don na phi jong nga dei. Kaei kaba nga peit nga, kaei kaba nga ka dei ban leh ka long ba nga ju peit ba ïa kane ka 144 lum pynkhum. Nga long tang kata. Lada phi protest kawei ka kali te ngam don ïa ngi. Kam don ka solution. Sir, da kaba burom ngi la leh te shawei. Ngi la leh. Saw sien ngi la leh, ha kiwei ki jaka bym ktah ïa ka aiñ. Te katba nga la ong ha kito ki por kiba la dep, ka sorkar kam dei ban thang saw kein ïa ka jingkitlam ka jong ngi. Te haduh san sien mynta la thang saw palat ïa ka jingkitlam jong ngi. Te dei na kata ka daw na ka liang jong phi, phi lah ban leh da kano kano ruh ngam sngew ei ei. Na ka liang jong nga nga la rai kut kumta hi. Lai power te la. Nga la pynshai ïa phi, ka shong ka jingsngewthuh jong phi. Kyrmen kumba shi ngut kine ka. Pyrkhat phi sha, nga ban leh. Mo. Da kaba phin ai da ka FIR. Te na ka liang jong ngi ngi ong shai ngi wan hangne ngim dei ki riew ïaleh thma. Ngim dei ki nongpynkhih aiñ. Ngim dei ki ngan shu ong ngan shu kdew ki noh ïa ki map ïa nga hap ngam lah ban tiar ïa kata. Ngim dei ki lehnoh. Ban ong shai. Ngi dei ki nonghikai kiba la tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Man ïa ki 10 snem mynshuwa. Te ngi ïohsngew ba mynta ba na ka liang jong ka bor administration ki ong ban ai ïa ngi kata FIR. Te na ka liang jong ngi ngim don bor kumba la ong, ngim don bor, ngim don buit, ngim don atiar ban ïaleh pyrshah. Te ngi long tang ki nongtei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te ka shong ha ki ba kin ai da kano kano, na ka liang jong ngi ngim khih na kane ka jaka. Kata ka dei ka rai kaba khadduh na ka liang jong ngi. Ngi shong beit hangne beit. Mut hapoh ka 30 minit kin ai da ka FIR ne kumno ne? Tip ïa kata ki pynsngew kumto mynne kumba phi ruh phi ïohsngew ong ba kin ai por ïa ngi Hadien shiteng kynta, lane 30 minit. Te hadien nangta na ka liang jong ki ki ong ba ki la sdang kren shai ong ba na ka liang jong u magistrate un ai da ka FIR. Te na ka liang jong ngi ruh nga, na ka liang jong nga la ong shai. Ka jingim jong nga mynta la 43 snem ka rta. Ka jingim pule jong nga nga la dep aiti sha ka sorkar baroh. Te ka mut ba sa tang shi pawa kaba dang don ha nga. Te kan ai aïu ïa nga ba ngan aiti la ka jong ka jingim ruh na ka bynta ka jingbha jong ki para nonghikai. Na ka bynta ka jingbha jong ki 800 ngut ki para nonghikai. Ki tip ba ki don para nonghikai jong ngi kiba don sha ïing sha sem. Ki don ka mynsiem ki thrang ban wan synran ïa nga hangne. Tangba ki don ha ka jingjaw ummat namar wat tang ka bai kali ruh kim don. Te ki ong ba ha ki jinat ki ban ai jingthoh kumne kumtai ki jingthoh lei lada kit da ka kali ruh ym dap shuh. Te namar ba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka sorkar kaba matlah kaba kyllut te ngim lah ong ei shuh, ei shuh hynrei ka pynbor ïa ngi ba ngin thang saw ïa ka jingïaid jong ngi kum ki nonghikai jingshisha kam bit ïa ngi kum ki nonghikai ban ïaleh pyrshah ïa ka aiñ. Nga sngewthuh bha ïa kata. Tangba ïa ka jingtip lem jong nga kum nongïalam jong kane ka association ka la thang saw palat. Te pynlong ïa nga ba ngan rai kumta hi wat la nga long kum